Sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel ka jong ngi bad ngi kyrmen ba baroh phi ïa shait phi ïa khlaiñ lut. Kynmaw ban subscribe ïa kane ka channel bad turn on ïa u notification bell ruh khnang ba phin ym duh ïa ki videos kiba ngi upload. Lada kumno kumno phi kum ïaid lait ïa ki video lane phim ju ïoh ïa ki notifications hapoh ka YouTube, phi lah ban follow ruh ïa ngi hapoh ka Instagram account. Namar ha Instagram ngi shait pyntip beit man la ka por lada ngi la dep ban pyllait ïa ka video kaba thymmai. Ïa kine ki post la pyllait da ka National Bank for Agriculture and Rural Development mynta u bnai 2022. Ki kyrteng jong kine ki post ki dei Development Assistant bad Development Assistant Hindi. Ka last date lane ka tarik kaba khatduh ba phi lah ban submit ïa ki applications ka dei ha u 10 tarik bnai October 2022. Ïa ka post Development Assistant ka lait 173 tylli ki post, 80 tylli ki unreserved category, 21 tylli ki scheduled caste, 11 tylli ki scheduled tribes, 46 tylli ki other backward classes, bad 15 tylli ki economically weaker section. Ka age limit lane ka rta kaba rit duh ka dei 21 snem, bad kaba heh duh ka dei 35 snem. Kan sa don ruh ka upper age relaxation katkum ki aiñ jong ka government. Ka salary lane ka tulop kan long kumne. Ka pay scale ka long kumne ba la ai hangne, bad da la dep lut ïa ki increment bad baroh kiei kiei, approximately kan long 32,000 ha ka shi bnai. Educational qualification ka long kumne, phi la dei ban pyndep ïa ka bachelor's degree na ka recognized university ha kano kano ka discipline, bad phi dei ruh ban ïoh minimum 50% marks in aggregate. Ïa ka post Development Assistant Hindi ka lait saw tylli ki post, lai tylli ki unreserved category bad kawei ïa ki scheduled tribes. Ka age limit lane ka rta kaba rit duh ka dei 21 snem, bad kaba heh duh ka dei 35 snem. Kan don ruh ka upper age relaxation katkum ka government rules. Ka salary lane ka tulop ka long kumne, ka pay scale ka sdang naduh 13,150, bad da la dep lut baroh khoit ki increment ei ei, ka tulop kan dei approximately 32,000 ha ka shi bnai. Ka educational qualification ka long kumne, phi la dei ban pyndep ïa ka bachelor's degree na ka recognized university ha ka English lane Hindi medium, bad phi dei ruh ban shim ka Hindi bad ka English kum ka compulsory lane ka elective subject, bad phi dei ruh ban ïoh minimum 50% marks in aggregate. Lane phi la dei ban pyndep ïa ka bachelor's degree bad ka Hindi bad ka English ka dei ban dei main subject, bad phi dei ban ïoh minimum 50% marks in aggregate. Ki candidates kiba long eligible bad kiba kwah ban apply ïa kine ki post, phi hap ban apply online lyngba ka official recruitment portal jong ka NABARD, kaba dei ka https://www.nabard.org, naduh ka 15 tarik bnai September 2022 haduh 10 tarik bnai October 2022. Kin sa pynmih shuh shuh ïa ki detailed advertisements ha ka 15 tarik bnai September 2022. Ka official advertisement lane ka official notification kaba la pyllait hi da kane ka NABARD nga la ai hapoh description jong kane ka video. Te phi lah ban download hi bad phi lah ban pule lada phi kwah ban tip shuh shuh shaphang kiwei kiwei pat ki details.